Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong. Te ha kane ka por kaba nga kwah ban update ïa ki paidbah jong ka jylla baroh kawei. Namar baroh shi katta lehse nga khlem ai ïa ki numbers jong kito ki khun samla kynthei bad shynrang kiba pule bad ruh kiba trei ha ki private company kiba pher bapher hapoh ka jylla Meghalaya jong ngi. Te kiba bun lehse kiba kwah ban tip ba ki don katno ngut ha kawei kawei ka jylla. Te nga kwah ha kane ka por ba phin sngew ba nga ban record bad ruh ban ai ka jingtip paidbah sha ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla ka jong ngi baroh kawei. Ka total jong kine ki khun samla kynthei bad shynrang kiba pule bad kumjuh kiba trei kumba nga ong phi ha kylleng sawdong jong ka ri India baroh kawei, kiba register bad ngi, kiba pyntip sha ngi, ki don 10,288. 10,288 ngut. Kaba haduh mynta ki don ha ki jaka kiba pher bapher jong ka ri India baroh kawei. Hapoh Karnataka ki don 2,719 ngut. Ha Karnataka ki don 2,719 ngut. Hapoh Assam ki don 2,104 ngut. Ha Tamil Nadu ki don 1,164 ngut. Ha Maharashtra ki don 685 ngut. Ha West Bengal ki don 642 ngut. Ha Delhi ki don 531 ngut. Ha Telangana ki don 357 ngut. Ha Kerala ki don 254 ngut. Pure, pure. Hapoh Rajasthan ki don 201 ngut. Ha Gujarat ki don 194 ngut. Ha UP ki don 194 ngut. Ha Andhra Pradesh ki don 175 ngut. Ha Uttarakhand ki don 164 ngut. Haryana ki don 120 ngut. Ha Bihar ki don 101 ngut. Ha Goa ki don 101 ngut. Hapoh Arunachal Pradesh ki don 94 ngut. Ha Manipur ki don 81 ngut. Madhya Pradesh ki don 78 ngut. Punjab ki don 58 ngut. Nagaland 56 ngut. Pondicherry 51 ngut. Ha Mizoram 40 ngut. Tripura 35 ngut. Odisha 21 ngut. Sikkim 19 ngut. Himachal Pradesh 16 ngut. Jharkhand 15 ngut. Chandigarh hynñiew ngut. Chhattisgarh hynñiew ngut. Andaman and Nicobar Island saw ngut. Te baroh ki don 10,288. Bad na kine ki 10,288 kiba register ki long 10,287. Na ka 10,288 kiba register ki long 10,287. Bad na ka 10,287 ngut kiba ngi la dep transfer ïa ka pisa kaba ngi ai 3,000 tyngka sha ka account jong ki ka long 7,288 ngut haduh mynta ka sngi.